kaba 95% kitray betang ki khasi. Lara pilet na do na yodo, pilet hamaulai, pilet hamaupan, pilet hampolo, pilet renja, pilet hamaukarwan, pilet baru ki district. Kadai kaba tray de ki khasi. Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam dagasngi. Kaseng ki Khasi Jantia Fish Wholesalers but Retailers Association Kabo Jing Artatin baka Dohkha kabawan na Andhra Pradesh lalap badon ki dawai inject formalin katkum ka jinglap jengkatnat food safety baki life hoteli ki Dohkha ki don dawai formalin pinsngo uba Mitchell Wankar President kinong di Dohkha bayakran shakilat pathai kubor hasilong. Uba Mitchell Wankar uyathu ki Dohkha ki bawan na Andhra Pradesh ki degi balates ya kabaki trok bawan ki Dohkha ki wan ralang bat ki jingtho balapha da ka sarkar Andhra Pradesh. Kumno pat ka sarkar Meghalaya ko ong badon dawai formalin ki Dohkha Andhra Pradesh hadin balalum ya ka nong muna sapu arteli. Lalap balai puteli la syam baki don ka formalin bat klem da penslam ban yolut ya kates na penjari no wood ya ka hukum ban Khang ban wanra Dohkha nabar na marbakan long ka jingma ya ki pat ba nong bam. Katai ka kinhun ki mahajan di Dohkha hadin ka jingyalang baki ladep ya tai ya ka jingdu nong jongki ya ka bakim pediang ya ka jingyathu ka bor sarkar balalap kle dawai formalin ya ki Dohkha. Menta katai ka jingne tes jong katnat food safety Meghalaya kalaya lambakla yiki pajba pinsgo uba Wankar shu ka kinhun mahajan nong di Dohkha ka dawa ya ka sarkar banbu da ka kinhun jing tokin. Kaba 95% kitray betang ki khasi. Lara pilet na do na yodo, pilet hamaulai, pilet hamaupan, pilet hampolo, pilet renja, pilet hamaukarwan, pilet baru ki district. Kadai ka batray de ki khasi te ngamte ba ya kani ka Dohkha haba ban ni ka Dohkha baning kong uyap yu khasi unong dia barokhat unong sam unong dia udah yu khasi undan dakhar hang ya po yodo ibe di Dohkha lani te lada ni syeshim minimum ka employment ka ba yo na kani ka Dohkha anom duna ya ka khatsan arboja nado ibadi sangiru nado ibadi he te hang ni ka jing Khang ni ka Dohkha hi karong bet direct ba kala kata ya ka Pliang ja dong khasi kata ka de ka wai mat ka ba ar kalong ba la da phim lap ya ka Dohkha ka ba wan na ka trok kani ka wan full trok menta pinlet hajel road pinlet cha kiwe ki yoret te kile yo ha ki yoret te yute namar ka point of origin ka de Andhra Pradesh ka point of selling ka de hante po kli yodo sa Dohkha tingi request ken ba kat kani ka kammo phidi bandon be man gasni kinong tas hante kli yo te ba hante phim lap ye menta hayeng phiele ye ta ki kam de ngim tem phiom no ne kanong ka pamru menta ujur phithit na yo ba la ra kim la di kile ni kita ki butu ngim tem rai ban ong hi ba nakli yo ta do menta bagisum sampel nimpal labi ka record menomor formal ti kata ka de ka ba ni la IP bat kawai ngakwa banong biang 16 ban balai balap per million sisin san kata ka de ka